Khublei ïa phi baroh. Ka phang kaba ngan kren ha phi mynta ka long, u kpa, u nongsharai jong ka ïing ka sem. Sngewbha subscribe bad sam lem sha kiwei, khnang ba kiwei ruh kin ïoh jingmyntoi lang shaphang kane ka phang. Ko long kpa, ngi dei ban kynmaw ba ym don mano mano ba lah ban shimti ha ka jaka u kpa. Ym don mano mano ba lah ban ai jingim da lade. U briew bad ka briew ki la ïoh ka bor bad jingkyrkhu na U Blei ban nang kha bad nang roi ha sla pyrthei. Genesis lynnong banyngkong, dkhot ba 26 haduh 28. Mynta ngin peit katto katne ba u kpa u dei ban long ha ïing ha sem. Banyngkong, u nongsynshar ïa ka ïing ka sem. Ha ïing ha sem, ka jingïadei hapdeng u kpa, ka kmie bad ki khun ka long kaba donkam bha. Bad baroh ki peit sha u kpa ba un sumar sukher ïa ka ïing ka sem. Dei ma u uba sam ïa ki jingdonkam jong ka ïing ka sem. Uba hikai, uba sneng, uba ïada, uba pynïaid ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih ka ïing ka sem, bad uba ai ka jingïeit ïa baroh. Namar kata, ka jingbym don jong u kpa ka don shibun ki jingduna ha ka ïing ka sem, bad khamtam ban pynheh pynsan ïa ki khun ki kti ha ka jingbha. Ka jingbym don jong u kpa ruh ka thew ïa ka met, ka jingïeit, ka jingpyrkhat, lem bad ka jingim mynsiem. Bun ki nongwad jingtip ki pynshisha ba ka jingdon jong u kpa ka long kaba donkam na ka bynta ka jingroi jingpar ki khun ha bun ki liang. Haba u kpa u jah kham slem na ka daw ka jingtrei jong u, kane kan ktah ha ka jingïadei jong u bad ka ïing ka sem. Ba ar, u nongsaiñdur ïa ka ïing ka sem. U shynrang u dei u poi sha ka kyrdan jinglong kpa da kawei ka jingmut ban ïadon bynta bad U Blei na ka bynta ban pynmih ïa ki khun ki kti. Lyngba jong u ngi la ïoh jingim, bad u kpa u la pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki khun ki kti. Nangta u ker u da ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Ha ka jingïadei u kpa bad ki khun, ka long ka jingïadei kaba kyrpang bha ha ka rukom pyrkhat bad ka mynsiem. Kumta kane ka long kaba kyntang. Na kane ka daw, u kpa um dei tang ban pynpun khun, u dei ruh ban saiñdur ïa ka lawei jong ki khun jong u. Ba lai, u khlieh duh jong ka ïing ka sem. U Blei u la jied ïa u Joseph ban long u khlieh jong ka ïing ka sem ha Nasareth. Ka kamram jong u ka long ban ïada ïa ka Maria bad u khyllung Jisu na ki nongshun, ban hikai, ban bud ïa ka riti dustur bad kiwei kiwei. Kane kam dei na ka daw ba ki kynthei kim lah ban ïada ne kdew lynti ïa ki khun. Hynrei namar ki shynrang ki kham lah ban ïalam kham bha ban ïa ki kynthei, wat ka met u shynrang la pynlong ha kata ka rukom. Ïa ka met ka kynthei la pynlong ïa ka ban pun ban kha, bad u shynrang ban synshar bad ïada. Lada u kpa u long u khlieh ka ïing, bad ka kmie pat ka dohnud jong ka ïing. Kumta, u kpa bad ka kmie ki ïaryngkat ha ka jingdonkam ba markylliang. Kine kim lah ban ïakhlad namar ki donkam iwei ïa iwei na ka bynta ka jingbit jingbiang jong baroh arngut bad ka ïing ka sem. Na kane ka daw ki dei ban ïaburom markylliang. Shithi ba nyngkong jong u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 12 haduh 17. Ba san, u nongker nongda ïa ka ïing ka sem. Ban ker ban da ïa ka kmie, ïa ki khun, ka dei ka kamram jong u kpa. U kpa u dei ban don ryngkat ryngkat bad ki, khamtam bad ka kmie, ban don ha syndah jong ka ha ka por ba ka dang armet bad dep kha khun. Katkum ka jingwad jingtip ka pynshisha ba ka jingdon u kpa ha ïing ha sem ka ïada na ka jingshah lehbeiñ bad jingshah bad bor. Ka jingdon jong u ka ïada ïa ki khun na bun ki jingsniew, khamtam ha ka por ba ki dang heh dang san. U kpa u peit ngor bad u maham ïa ka leit ka wan ki khun, khnang ba kin lait na ki jingsniew ba bun jait. Ba hynriew, u nongkdew lynti ïa ka ïing ka sem. U kpa u dei u nongpyni ne nongkdew lynti da kaba u ïarap ïa ki khun ban jied ïa ka lynti kaba dei ha ka jingim jong ki. U ïarap ïa ki khun shynrang bad kynthei shuwa ban shim ïa ka rai ba kyrpang ha ka jingim jong ki, kum ka nuksa, ka kam ka jam, ban rai ban pdiang ne em ïa u samla ne ka samla. Barabor u kpa u ïarap ban shim ïa ka rai kaba kham bha bad kham dei. Ba hynñiew, u nonghikai jong ka ïing ka sem. U kpa u long u nonghikai ha baroh shi lynter ka jinglong kpa jong u, da ki ktien bad da ki kam. Barabor u hikai ïa ki khun kumno ban im tip briew tip Blei bad ban ïaid ha ka lynti ka hok bad ka jingshisha. U kpa u hikai ïa ki khun shynrang ba ki dei ban burom ïa i mei bad ïa ki hynmen para kynthei jong u. Ka jinglong u kpa ka long ka saiñdur ïa ka jingim ki khun. Kumta, ka jingim jong u ka lah ban tei ne ban pynjot ïa ka lawei ki khun ki kti jong u. Ngi baroh ngi la ïoh mad da lade. Haba kiwei ki pynmong ïa ngi, wat la ngi la map, hynrei ka dang wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Kumta, u kpa u dei ban pyrkhat bha kumno u kren, u leh bad u im. Ka jinglong jong u kpa ha kaba ïadei bad ki kynthei kan ktah ruh ïa ka jinglong ki khun. Lada ki khun ki ïohi ba u kpa u burom ïa i mei jong u, ïa ka kmie ki khun, bad ïa ki hynmen ki para kynthei, kane kan saiñdur ïa ka lawei jong u khun ban burom ïa ki riew kynthei. Ba phra, u nongpynïaid ïa ka ïing ka sem. U kpa u don ka bor ban pynïaid beit ïa ryntih na ka bynta ka jingbha ka ïing ka sem. Na ki kitab Proverb, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 24 ka ong: Jar uba tyngka ïa u dieng sympat, u isih ïa la u khun. Uba ïeit ïa u, u dukhi ban sneng, ban hikai ïa u. Ban ai jingsneng ïa ki khun da kaba kham tyngeh, kane ka dei ka kamram jong u kpa uba dei u khlieh jong ka ïing. Ban weng ne ban pynshitom ka shong ha u. Lada u kpa u lah ban pynlong ïa ki khun ban tieng burom ïa u, kane kan sa wanrah shibun ka jingkylla ha ka jinglong jong ki khun ki kti. Ba khyndai, u nonghikai ïa ka jingim mynsiem. Ka kamram jong u kpa na ka bynta ki khun ka long ruh ban pynbiang ïa ka jingdonkam, ka jingnang jingstad jong ka tip briew tip Blei. Naduh ba ki khun ki dang rit, u kpa u pynlong ïa ka ïing ka sem ki paralok ba ïeit eh jong u Jisu. Ha ka jingïalam jong u kpa, baroh shi ïing man ka sngi ki ïa duwai lang, pule ïa ka Baibl. Bad man ka sngi U Blei u ïalam baroh shi ïing sha ïing mane ban ainguh, ïaroh bad pan ki jingkyrkhu na U Blei. Lyngba kine u pynroi ïa ka jingim mynsiem ha ka ïing ka sem baroh kawei. Kum une u kpa u la pynurlong ïa ka jingong u Paulus: Na ka shithi jong u sha ki Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4. To pynsan pynrangbah ïa ki khun da ka jinghikai bad jingbthah kaba ïadei bad U Trai. Ko long kpa, phi la kohnguh shisha ïa ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 19, kaba ong: Phi dei ban hikai ha la ki khun da kaba ïakren shaphang jong ki haba phi shongkai ha la ïing, haba phi ïaid ha lynti syngkien, haba phi thiah bad haba phi khie. Ko long kpa bad samla shynrang, ban long kpa ka dei ka jingkhot jong U Blei. Kumta, phi dei ban pyndep hok ïa ki kamram kum u kpa ha ka rukom kaba kham kyrpang na ka bynta ka jingim ki khun. Kawei na ki kamram jong u kpa na ka bynta ki khun ka long ban sam lem ha ki ïa ka jingthngan bad jingsliang jong ki khun jong u ban leh ïa ka hok. Lada u kpa um leh ïa kane, ka mut ba u kham kheiñkor ïa kiei kiei ki jong ka doh bad ka pyrthei. Kum une u kpa u wanrah ka jingïap ka mynsiem jong ki khun bad ka wanrah ka jingeh babun ha ka balang bad ka imlang sahlang. Katkum ka research ne ka jingwah jingtip da u Pauline Sawyers, ka pynpaw ba u kpa uba ïalam ïa ki khun ban leit ïing mane bad uba ai ka por jong u ban ïa duwai lang bad ki khun ha ïing ha sem, uba kit khia bha ha ki kam balang, u lah ban wanrah ka jingbha bun ki mynsiem bad ka jingsuk jingkmen ha ka ïing ka sem jong u baroh kawei. Ka jinghikai jong u kpa uba jan sha ka kam jingim mynsiem ki kham khraw ban ïa u kpa ba leh jngai na ki kam mynsiem. Ba 10, u paralok ba ïajan tam ha ïing ha sem. Mynta ki khun ki donkam ïa ki kmie ki kpa ban don ryngkat bad ki khun ha ka jingïaid lynti jong ki. Ym dei ka spah ka phew ne ki mobile ba rem dor. Ha ka por ba ki khun ki heh ki san, khamtam ha ka por ba ki dang khyllung khynnah, ki donkam bha ïa ki kmie ki kpa kiba lah ban jan barabor, kiba sngewthuh, kiba kloi ban ïarap bad ïada ïa ki. Ha kane ka karta ki khun ki sngewrit, kim don bor, kim long ei ei ha khmat kiwei, bad ki donkam ïa ki kmie ki kpa ban ïarap ïa ki ha ka por ba ki donkam. Ka jingdon ryngkat ki kmie ki kpa bad ki khun ka long kaba donkam bha na ka bynta ka jingheh jingsan jong ki khun, namar ka pyndap pynpura ïa ka jinglong briew jong ki. Ba 11, u pyndap pynbiang ïa ka longïing longsem. Ka kam ka jam ka long kaba kongsan bha ha ka jinglong jong ka ïing ka sem. U kpa bakhuid Leo ba 13 u ong ba u kpa u dei ban pyndap pynbiang ïa ka bam ka sa bad ki jingdonkam baroh jong ka ïing ka sem. Rerum Novarum, ka nambar kaba 13. Hynrei ha kane ka juk ba mynta, ki kmie ruh ki kamai kajuh bad ki ïoh wat kham bun ban ïa u kpa. Lada u kpa um don ka jingtrei ne ym biang ka kamai kajih, kane ka lah ban pynsngewpoh ïa u kpa. Bad lada um nang ban pyrkhat bha, ka lah wat ban ïalam ïa u sha ki jingsniew. Ko long kpa, wat ym duh jingkyrmen. Ban lum pisa ka lynti ka don shibun ha khmat jong phi. Mynta plie ïa ki khmat, long kiba ïa ka jingmut jingpyrkhat, bad ban sdang ka shong ha phi ban seng ïa ki kam ki jam, khnang ba ban lah ban pyndap ïa ki jingdonkam ka ïing ka sem. Ba 12, u pyntylli ïa ka ïing ka sem. Ka jingïathoh shongkurim ka pynlong ïa ki arngut ba kin ïalong kawei. Nangne ka sdang ka jingïa-ai mynsiem, ïasneng markylliang bad ïarap iwei ïa iwei pat. U kpa u don ka bynta kaba kongsan bha ban pynkhreh ïa ka lok jong u, ym tang ban long ka lok babha, kumjuh ban long ka kmie babha jong ki khun bad ka khun ba tip briew tip Blei jong i mei i pa jong ka. Ma ka kumba long ki khun, ka donkam ban ïoh jingïaroh, ban ïada, ban pynpaw jingïeit, ban pynbeit ïa ka jingbakla. Haba ki leh kumta, ka kmie ruh ka donkam ïa kine. Kane kan ïarap ïa ka ban ai bor ba kan lah ban jop ïa kiwei ki jingeh ne ki jingsngew kiba lah ban wan ha ka jingim jong ka. Katkum ki stad wa jingtip shaphang ka jingïadei shitnga, ka ong ba ka jingbym don u kpa ha ïing ha sem ka pynlong ïa ki shitnga ban pynjngai ïa ka jingïadei jong ki. Ïa ka jingbym ai jingïeit u kpa ka pynlong ïa ka ban khuslai, ban bun jingmut bad wat haduh u pud ban ïakhlad noh. Kane ka jia barabor ïa ki longkmie haba u kpa u leit ban trei jngai na ka ïing ka sem. Ka kmie ha ïing ka pyrkhat barabor ïa u kpa bad kane ka pynkhuslai ïa ka khamtam haba bun ki jingeh bad ki kam ha ïing ha sem. Kine ki pynduh thiah duh dem ïa ka bad ka ktah ïa ka jingkoit jingkhiah bad ïa ka jingpyrkhat jong ka. Ha kum kane ka por u kpa u dei ban sngewthuh bha ïa ka jingeh ka kmie ki khun jong u. Bad lada um sngewthuh, kane ka lah ban mih kiwei pat ki jinghuri hura. Shuwa ban pynkut, nga kyntu ïa phi ko longkpa, wan phai kloi sha ïing ynda phi wan na ka jingtrei, namar ka kmie bad ki khun ki ap ïa phi. Ka kmie haba ka ïohi ba phi wan kloi sha ïing sha sem, ka mynsiem jong ka ka kmen, ka shngaiñ bad ka heh mynsiem. Ki khun pat haba ki ïohi ba phi wan dang shai sha ïing, ka mynsiem jong ki ka kmen bad ki khmat ki phuh samrkhie. Haba phi wan, ki khun kim khmih lynti eh na phi ïa ki jingbam ne ki jingai jong phi, hynrei ki kwah ban ïohi ïa phi ba phi kmen bad ai ïa ka por jong phi ban don ryngkat bad ki. Haba phi don ha ïing ha sem, ha ka ïing ka sem ka syaid, ka suk bad ka shngaiñ. Baroh ki khmih lynti na phi ba phin ïalam bad kdew lynti ïa ki khun ha ka jingngeit da ka nuksa jong phi. Ko longkpa, ka jinghikai khun ka dei ka kamram kaba donkam bha. Ym don skul, ym don lyngdoh ne nonghikai kiba lah ban ïakot bad ka bor jinglah jong phi u kpa. Khublei shibun bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh.